Kadai hadian khatsan sngi bakila Rngai haka Krem Dewïong kabadon Tinsukia ke jela Assam hak hapbot bat ke jela Arunachal Pradesh layok jing tip haka miet jong pratari ujeliu arja arpusau baliyok ban saya kamet jong ba John nong rum na soalan baru ba Phinielin ba nasnga terkhang nalor kamet yap uwe Nepali ubali bela tre Dewïong lang bat ki kumban sukdo bakine gilai ngot kila Rngai haka miet jong arpusan tarik ujemang arja arpusau haka teka Krem Dewïong Dang hak santare ujeliu arja arpusau ki pahieng jong kini ki arngot kirang ba lem ki noy lam snong kila wan banya kran bat ka president jong CSWO ka kong Agnes Karshi yeng banya rap tiet jingkhang hayeng kasri bukan tuklar ban lap kloy ya ki balaja nakaliang ba comeback sangrang urang ba snong ga snga terkhang baru ba leki chalam urang ba snong ga soalan kle thu ba kliyo jing pentep na ki bor pulet Kyrwoh district bala lap ek Metïap jong ki te ki arngot kumba ha ka por san baje jan mit Kini ki arsh nong kidang don hak jing pen bet lem ki bah yeng ban lech saw no hak ni hi kamiet yaki Metïap jong ki te ki arngon. Anda tentu si Hendriu Rngai yo ke sing tip na u DSP jong ka Krem dan marweng tip bah bede bet kubor ke bala yo na te na po makereta bede begitu ki arngot ki bah sabhan se te la yo se kamet dan kadang jong UDSP la tip nata dan natu shikang la yo ya kran hebat MD la pun dan nata kadang ga kongi ka bangi yo jing tip penong bala tikna bak traki arngot la yo ban sai Metïap jong ki ban be de bat ban dech te ban yo ban lam pat ta ga basa jong ba jon dan ban dech ta sai mata kamit hi don ki banya lech saw nang ne rangkat bat ting pen bet lang bat ke bahing jong u tinggal ba na te na po sna terkhang ngalaya kontak hebat urang ba snong jong ka sna terkhang ban takon no lor ngin de lang nomor ka des ku Jakarta ban lech mana kane taruh kunju he Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya